Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Ngangit ba pidon pedeng kamet kapat kabakoy kabakya kumbang haro nga don pedeng kamet kapat kabakoy kabakya. Nga shoot kanang ikane ko video kanang ba kitok bakali nga syapang kadukan mo lano pin play kadukan jong pi te nga kwa ban I update epi mo hadukan no ngi la deb ban pensiona hapo jong kadukan te kasimpor hi namar ba ngim la mo ban pendep kloy namar ba hoy menta te la jandap tayo tarai la nesh tayo tam ba nga upload ya kato ko way ka reel but nga upload ya kato ka long video ru ba nga yato ya pi syapang jong kadukan cosmetic jong te bon bhana pedeng jong pi badang kali nga mo kong pin bu dukan ayu la ne pin bu ki mo hadukan te ngala de ban yato ya pi ha kato ko way ka video ba ngan bu ya ki ter cosmetic te la include lot ya baro mo kini ki makeup bat kini ki skincare products te la da don pedeng jong pi bakwa ban one thet na kadukan jonga te yes phila ban one te ka address ru ngala de ban ai ha to ko we ka video dengan ya thu biang ya pi hang ne ba ka address jong kadukan jonga ru ka don ha lat labo mo lat labo hapo jong ka kanarabang opposite jongka government school daimasi te bale nga karanda kakten khasiru ba bun bhana breng jong ki subscribers jonga ki bakali nga mo ki khasiru te ki shait ban kali mo ba ngim sngo thu ba ya ka e ka ba phi batai ha ka video jong phiru te na kata ka daw nga shoot ya kane ka video nga karanda kakten khasiru nang ba ki parlok jonga ki bom sngo thu panaru kin ya sngo thu lang mo ka syapang ka jingple jonga ya kadukan mo te nakata kadaw nga karanda kakten kasima te hoot nga la deban ya tu epi mo syapang ka dukan cosmetic bangan bu no shen te yai up te ngan IP ka update ru namar pa menta nga mod ban le sha dukan te ipa bat ipara jonga kidang ya penshina mo hapo jong ka dukan kidang shina ya ka to ka counter ki jaka bu kini ki cosmetic ki ayum te kadang simpor hi te ngan ai update biang ya phi te mentang ngan le shadukan dengan pen iya phi mo hadukan no ngila ada ban penchna hapo jong kadukan dengan pen iya phi tengah haban le shadukan ban thet yet ban od yet kum to namar bang don kam yet ban bu hakato kam counter mo te ngan pen iya phi te mentang ngadang mod ban le shadukan te pet ya kane ka video hadu bakot ngan pen iya phi ya ka update syapang jong kadukan mo te hoj nga shoot hi ya ki videos lane ki clip hakapor banga late shadukan te naduk basdang te haduk mentakas ngi ngan pen EP te yai abat nga te yai sya abat nga te nga kwa ban ong ya phi iwe pai we ba support shu e kane ka channel jonga khnang ba kane ka channel jonga ru kan kiu mo te ka banong kong hi nga sngu bat nga sngu de ban ai khuble phi ba ro ba support e kane ka channel ka jonga mo te ngayo i ba bun bhana preng jong phi ba ong mo kong ibang ngila kwa e ban wan chadukan jong phi ngila kwa ban yakon du e phi te yai am mo namar ba menta te tharai satang shi te yeu la ne ata yeu ngila jan play hi ngila yo hi ban play kadukan ru te sngo bha yai sha ban nga te phila ban wan ha kano kapor mo ban yakon du ban nga te ngan bu ya ka phone number jong aru ha ka flexboard mo nga le sha dukan ban pachnai kene ki flexboard ane ka signboard te ngan bu ya ka business number jonga ha signboard ru te la da don apdeng jong phi ba kwa ban contact yang shwa ba phin wan dukan ru te phila hi ban contact yang te la da don apdeng jong phi ba kwa ban contact yang shwa ba phin wan dukan ru phila hi namar ba ngala aya ka number phone jong ru te tanggum ne hi tenga te menta ngan pen ep haden mangila apoi ha dukan te kani kade ka clip banga shoot hakapo bangile sha dukan haden bangila deban airong harai playo i hi hak ke videos parin jonga tementa ngidang don hang ne hapo dukan nga bat ipara jonga te kidang mod ban theu jing theu hang ne namar ba Bah dam bo jut ke bo mata hi barabale sna ya ka counter ni haban bu ya ka shelf ru hang ne ha kan ro jong kan dukan em le ya ste idang bun kam ban theu hang ne te pa ila jan dep hi ban theu hang ne tengi ha ban le shadukan ka din le sa word ban sna counter tengi ha ban phet ya ki hindi kayo fix ro kata ban bu hang ne kan ro ma tengan pen ep hang ne ni la don hang ne ha dukan yet ta
te kane kade won bangi lech shadukan yet mo dengan pen EFP kade tu jong kane ka video ru namar ba haban lech bon sen bha namar ba haban shim ya kayet ni haban lech kit mo dengan pen EFP ma hang ne tingi la don hang ne po dukan tengi haban shim ya kayet ru ba kham he mo namar ba ngi haban bu ya ka shelf mo ngi klem pedon kam plywood ban bu ya ki shelf ya yu tengi pedon kam be da kane kayet te mentang ngadang pet ya kine kayet hang ne da ka ba kam bes ban bu ma ham kum to hakan ro te pet ya kane ka video ha do bakot ma te pet phile yo i hi ngadang bon kam ba ban batai ya ini bahaya hang ne po dukan te tharai ila snyo thu hi mo ya ka size bangi kwaru la da ban ai te mentang idang thet sa yo no fevicol bat ya no block ne na mar ba ipa I haban pensiona counter mo di nakata kadang haban pron kam fevicol ban tap mai ka haka counter mo dengan pen I hiap hi ngan thet ru sa yo ne handle tingila da ban pa ot ya ka yer ru ila da ban thet ya kine gitiar te mentang I haban pen kit mo ban let bu sha dukan mo te ya kane ka yet ni bu hang ne po kali te ya plywood pat ni haban pen kit da ka pick up te mentang ila poi hang ne hadukan mo te pe ipa isen e bha mo te de me I hi ban pensiona ya kane ka counter ka ayuro te pe kane ka de ka mai ka bangi thet ban tap ha ka counter mo dengan pen EFP hang ni te pe ipa bat ipa rajonga kala sedang ban tray menta dengan sapen I hi ya ka update mo te ipa te mo ide ba tray ya kane ka kam hi te la expert bha hi ban chna ya kane ki piar ki ayu tementa pe hang ni kane ka de ka next clip jong kane ka video banga shoot next day mo te pe hang ni kila dep ban pensiona ha do kat ni kane ka de ka counter bangan pedon kam te hang ni ngab ai sau tali ki shelf hang ni ru nang ba ngin yo ban bu ya kane ki piar make up bat ki mo te ipa bat ipara jonga kedang bun kam ban tap yaw ne mai ka hang ne te khnang bakan long polish bah dengan ngam kwa ra ban ai rong mo kwa be ban tap da mai ka te ngan span I hi api andang la gap ban kisna ya ne ka counter mo te mentang I haban let biang shadukan ngi haban let thet mai ka biang na mar ba ngi thet tang we hi ka to ngi ting haban let thet sa yaw ne deng ru khnang bangin la ban fix ha ka to counter mo dengan pen I bha ya pi để dập ler cái tờ cái lại thẹt tiền thẹt ta tiếp đẹp đấy đấy tingila de ban thet lot ekne gitar hang ne Fevicol. so bisa no menta te ngan pen EFP dan la poi hadukan pet menta la poi biang ha kane kadukan dengan pen I biang ya mo te pet menta te ki haban tap mai ka ne the next day pan ngan pen I biang ya ma te kane ka video ka long tang kum ne hi te nga shoot khnang ban ai update ya na mar ba bon hana peng jom phi ba klima kong iba la no pin play ya kadukan ne te na kata kadaw nga shoot ya kane ka video ban pan EFP te kadukan ka dang don under process menta nge dang haban fix ya ki shelf ki ayu te ya kane ka counter ru nge haban bu yet te tharai kan sa shimpor hi sa shi lice ni saus ni sans ni kumta dengan sa ai update biang ya phi te tangkum ne hi kublai shibon ba phi te bye bye ngin se kan do pad ha ko ka video bye